Kali-kadai ko All India Radio Shillong ki khubor ban pulidu Elma Arwar. Kimat ba kongsan jong ki khubor menta ka step ka shipho tarik unai lor kilong. Menta ka sni on sedang ka dorba singrai jong ka yeng dorba thawaan ka jela. Pinkup bura mulat ka jela meglea usate pal malik ya prangut kinong hikai ki blat reish tom ban ajing hikai syaki khana school ki bahele ya ka board exams. Syajit ka shnong Kong Hong hakatop best tourism village hakari but sa aspa khat prangut ki bayo thma yo ko khat khandai hameglea hinin gisni ko shispa life sangud klat arngun haswa bani cheki khobor ki babnya tung snap shwa ye kini ki jimpimlam namar ga jingnang bon ki brio ki bayo ya ka jingpang covid khat khandai ni kintu ya ki no snap ki jongi ba ki num khensting henry ban bot tikna ya ki kindon ka kot ka khia bat na ka benda ki tu ki bladap sap san snam shijrong bat ki bladap ban ai ya ketika jong kawat ka baningkong kamau bade ban ai ya ketika jong kawat ka baar ha ka por balabu shong khop bat fikir ya de da ka babu de ki ni ki lightly ki rukom le ki basuk deng ya ki jingda khmat ne mas pinjinga iwe ni iwe pan bat kham fikir ba bane kho ya ki ti bat khman Nagabenta ki jingtip ki ba khambanya ki bede ba covid khat khandai phila ban phone ha ki national helpline number not iwe ar like khandai nyopra not sound real lani hau number iwe not nyosan ban nagabenta ka jilla miglia ki helpline number ki de iwe not phra but iwe not nyo not ki khubor ki babnya ka dorba sunrai jong ka yeng dorba thawaan ka jilla meglea kan sedang na du menta ka sngi kani ka dorba sunrai ka ban kut ha ka khatnyo tarik mentau bnai kan don rius ni jong ka jinge tai na peling ni kin rius ni lais ni kan dei ka government business but lais ni part kan dei ka private members business kumach pun kumau ka seng congress kalarai ban ra ya ka resolution ha ka yeng dorba thawaan ban dawa ban weng yo lamphang ka yeng dorba thawaan ka jilla ubamet ba lingdo Ulat ka jela meglea usate apal malik hinin gesngi ula IT yaki appreciation certificate nek senot ajingero syaki nong hikai blat rating e bantun poi ya ki jingikai ki jongki syaki khina school jong class 10 ki ba na ki jait benriu beper khamtam hakum kani ka por badang ka khlam covid khat khandai ha ka ba kilala banyarap ya ki tu khina ki bayele ya ka board exams ka jongki kani ka program pinkup buram kalalong haraj wawan hin kesni bat kadai ka program balapan long da ka society for empowerment education and development kidan hadu prangut kinong hikai ki bala tresh tomha da ka bapelut ya ka por ka jongki ban ajing hikai habaro ki subject shekhina school ki kam shisha ya ka jingiram ka jongki ba ya kini ki prangut lapun kup buram hin kesni daulat ka jela usyata pal malik Menteri Kabinet Defense Jongkari Rajnath Singh ulong bakari India kalalong bakre banyada ya la ka Jongkari bat kadon ru ya bon kilat kilenti banya khun persya ya kinu kicing e Rajnath Singh ulapun pauru bakari kadon kajing syanya bapura hak sipai Jongkari ya kini kintian Rajnath Singh ulakran hinin gesni ha kajing play ya ka emergency landing field ELF jong ka national highway khandai spa arpsan ha gandhaf Bahakasal section Habarmer jong ka jela Rajasthan ha ka jingdon lang Menteri Kabinet Road Transport and Highway jong kari Nitin Gadkari ha Assam ka kinhun ne no jong ka Dimasan National Liberation Army DNLA kalapin mena bakan sange ayasiat hadu Hendreu benai kata nadu kanjau tarik mentau benai katkum ka kerwok hubor balapha da kani kinhun le no layathu bakani ka sang DNLA kala shim ya karai ban sange ayasiat kalong hadin ka jingkhot jong Menteri rang ba ka jela Assam Himanta Biswa Sharma syakami jong jing yakren Menteri rang ba ka jela meglea ukonat ke sangma ulapin pau ya ka jing smoti halor ka jing thung ya ka oil palm cultivation ne ka umpnyang slatai tlai ha ka jela lamar ka ne ka jing thung kan kata ya ka mei mariang ba ulapin pau bak soka jela kan sasong perkhat sani ba halor ka ne haswa ban shim ya ka nu karai ha ba kran ba kilap thai khubor mena ka sni balang jong katayo ukonat sangma ulapin pau ba ka sokal pedang kalawan ra ya ka ne karai ban thung oil palm ne umpnyang slatai ha ka jela kalong hadin babun ki jela jong ka than chete lamingi kilapin pau ya kajing kwa banwan ra ya kani kajing thung oil palm halaki jela ukonat ulong ru ba kajing thungu jong sarkar pedang banwan ra ya kani kajat jing thung ha kajela kalong na ka benda ban pin im ya kajing kamai jong kinong rem kumanch pin kumau Menteri ka sarkar jela u James ke sangma lembar ka MP jong ka tura parliamentary seat ka agatha sangma kilapin pau ya kajing persya halor kajing wan ra ya kajing thung oil palm ne umpnyang slatalai ha kajela na bakisngo bakini kajat jing thung kin kata halu kata ya kami mariang kani kadai ko All India Radio Shillong balam chipi ay khubor ka Union of Ministry of Tourism kala jit ya ka sinong kongthong ka way na kijaka ba pau bha jong ka jilla meglia nakabenta ka UNWTO World Tourism
Organization Best Tourism Village lembar atli jaka nongkendong kibana kani kaju kari. Nalor kasinong kongthong saki atli jaka nongkendong jong kari kibala syajit haka UNWTO World Tourism Organization Best Tourism Village kidai kapo champali kabadon Telangana bat ka Latpura khas kabadon Madhya Pradesh. Kumanch kudaw khindiat kasinong kongthong kadai ka way na kijaka hagaba inu khilung ibalakha kakni galat haw ya kasur kerpang na kabanda ini khilung bat kani kasur kandai da kamdai da kakentin hanrai kadai da kaba susyaw bat kumta kani ka susyaw kalani asirta hakajing im jong unu ni kanu ka breu balasna kerpang da kakmi bat kani kasur lalam pinya pher iway na iway pat hakaba tang kinong song jong kasinong kongthong kisngothu ya katam. Ka Jella Meghalaya tanghining kesni kedon aspa khap prangut ki bayot thmai ya covid khat khandai chispa life songut ki bala kotno bat arngut ki bala khlat no ka office DHSMI ka pentip manakini ki aspa khat prangut ki bayot thmai arngut ki dei na East Garo Hills ngorong biang arngut ki dei na East Garo Hills laingut na East Gentia Hills nrep sangut ki dei na East Khas Hills district sangut na North Garo Hills kharwengut na Ribhoi district iway na South West Garo Hills nyongut na South West Khasi Hills sangut na West Garo Hills, prapo arngut na West Gentia Hills, bat lai po prangut na West Khasi Hills district. Kishis pa lai po saungut, kibakot pat kikintop iway na East Garo Hills, nyaw po prangut na East Khasi Hills, afan ringut na Ribhoi district, hinringut na South West Khasi Hills, arngut na West Garo Hills, khatsangut na West Gentia Hills, bat nringut na West Khasi Hills district. Ki arngut kibaklapat kidai iway na East Khasi Hills district, bat iway na West Gentia Hills district. Kajil lami galaya, hadu hining disngi kadon, nyaw hajan, reus pa prap kundai ngut kiblayo yo COVID khat khandai ne ki positive case hagaba 6000 khandai spa nyophongut ki dangdon hagijing sumar ne ki active case nyop sa hoja lai spa phraphongut ki lakotno bat 6000 lai spa life khandai ngut ki lakhla no palat nyophoi klur nre fulak ngut ki breu kladap ay ketika yara covid khat khandai ha India lembakan nationwide vaccination drive katalat ka koy kakhya jongari kala pentip bakari India hapo kini ki ap sa kunta kidan palat sa pulai hajar ngut ki breu ki be thmayu covid khat khandai ba palat sa po hajar ngut ki blakot no na uni khunyang jingpang ka bla penpoi ya kijingdon ki ba kot hakari sakalai klur ap pulai lak ngut ki breu katalat ka koy kakhya jongari ka pentip ru ba kijingdon ki ba kot no covid khat khandai hakari kilong khandai pnyo pensa pu pra na kasispa Kinong trade casual jong katal ka koy kakhya jong ka Ribhoi district hapo kalama jong ka Ribhoi Progressive Health Workers Union hinin kesni kila penlang ya kajing yakhi bandawa ban ai kampura yaki ha katal ka koy kakhya kat kum ka Meghalaya Regular Casual Workers Scheme 6000 khandai spa khandai phunreu ya gani kajing yakhi la penlang ha phlau jong civil hospital nong po ha ka babon kinong trade casual kila sim benta ha gani kajing yakhi ha ka juga por kini kinong trade casual kila dawaru bakiri banyo ya ketulok kejongki hakapor kababiang klembedon kanu kejing Islam. Deputy Commissioner ke Southwest Garo Hills District Urama Krishna Chituri henen kesni ulaple ya ke Nutri Garden hakasnong Batazor Southwest Garo Hills District. Kajingte ya kani ka Nutri Garden kadai kablabai pisa da ke Meghalaya State Rural Livelihood Society ke bolong ru kum ke state project hakaba ki khper ha phlau yeng ni ke bangitip kum ki kitchen garden kidai ki bla pentrekam ha kani ke Poshan Ma. Kani ka program ko longru ka jingkut jong ka jingrakhi ka babaro shibna jong ka Rashtriya Poshan Ma ne ka National Nutrition Month ka baju rakhi ha bunai nai lur khnang ban ai awareness program shapang ka jing ba ka jing bomyo ba ma ki khilong khna lembat ki long kmi ba ban petru ya ka koi ka khia haring kat ka jingbyang ki bam shaporo ki khilong khna bat ki long kmi haswa ban tungkut ya khubo session ki mat bakongsan menta ka sngi on sedang ka dorba senrai jong ka yeng dorba thawan ka jela Penkut buram ulat ke Jella Meghalaya Usatya Pal Malik ya prangut kinong hikai kibla tray sitom ban ai jeng hikai sya kina school kibayale ya kabut exams Syajit kasinong kongthong ha kathop Best Tourism Village hakari but sa aspa khat prangut kibayot thmai yo covid khat khandai ha Meghalaya hinen gesni kot chispa life sangut khlat arngun Kato ki khubor ki lakot ki bawan shapi nak studio jong ko All India Radio Shillong basakan jat pon ngin saya so ba Delhi station nak benda ki khubor ha ka khten hindi bat bot pat sa khubor ha khten phareng kani kadai ko All India Radio Shillong